dapat ladon sang sorkar hagapor ko arda ni dan sathan om nomor ba miobam re nomor ka jingthan joko hok ka bagi kun samla kan thai bercenrang ini long kami beton borong yong but let's not talk about this issue since this issue is very sensitive yong naya kranik issue nomor ka ni issue kala pon wara ka ji pher jaj benriu pe la clear trong lengi ka PPP ti kumang yong ya pi bang lakha lapon ba lakha na po ji mai bangin kranik ka hok ba jingsha ka bali yong kumayong kata kadi kubangin pin air daw ngin pin air ngiu ya ka chan benriu sibun ba pai ba kian kabai Dr. Ricky ile hok jong kamram hang thi po yung darbar parlimen ngiru saut kan bagi chan benriu kodang ibet tangi saut ha bang scam ha jar ku fra ngin wan bersensyar sun daga bor kumba kiong ba pen sisha si taga bamsak ngin adon daga bor ngin pentikna kiding bapan jing sisha kin hablik charu nakabenta ban pentikna baga kam bamsak bamtong kakam lebor ke jongki ngin haban penkut daga bor ke jong piu pai ba namari ka bor jong piu pai ba la penlong kun jakai ya ka bor jong piu pai ba la penlong sting tho hakaba khan nyoko namar ka bor jong pai ba kadi ka bor kabala ban penkela nakaba ba syakaba khamba namar ka daw pai ba ka demokrasi kabai oga sensyar pai ba ka demokrasi Henry haba kini pat ki persang pat daban wanra da kata dictatorship government bersensyar ton bor balik ton bor lani autokrasi government ka bos sensyar nek ting birokrasi kumbolong menta pai ba kanu ke luksan jong ke jelang kat ni na ha bersih garam ngano sedang dang kebidan ti bai 60% na po Delhi ban wanra ki jing dongkam ki development babun ba ki wana Delhi mde na po state government lanu kan pai ba in lai lut den mat kadau pai ba ngong ye pi tan ko wi kini kidei ki ban sadidu ki ban salilam na kabanta ke lasai jong ki khon ti pateng jong nya ban usiar nya ban sumar pai ba namar kadau namar karai ke jong pi ngong ye pi bapihapan silet lang sa takapenta banrai nam takalaway joki khon kikti ki pateng ki jongpi kumang yepi baka sensyar kadar kamdei ka jabo kadei ka bakhon kumang mangi ngingit baka ka political revolution kabang ingit scam kan wan kita ka jingkla ka jingki lemba ka ni ka revolution kabang wan rai ka jing thamai haga san partai sanyima bangin wan ra ban pan kelador pat ini ka jai penriu ku jongi bangin la ban kentiu pat ya ka bangin la ban pen baha pat ya ka sa sisin pat ko bangingit ha kata kam moto ko bangingit ha kata ka jing thaudor ka jongi lemba ka PPP ha bangi wan berterwa sapi kum pat ba ya de mat ya kini ki parti san puar di islam ha tu ki benut si ban ai shiganti rama pipi thung yang hi hane ka san snam wala lagi pakla de ma pi hiuju ban rat no pat itu jing thung na ba yo bab seiso de ban rat ko ka ktin ru kong mat ka daw pai ba ngai scam ba ka jiwan jo pi ni ka por kanong long len ai lemba jo pi pinang pensapriang le ni ka khubor namar ngi wan chapi ko pai ba ban